Kablay P Baro Shakatup Kubor Jungi Kadon Bosco Media Network. Kimat kiba kongsan mentaka sengi kilong. Penpai keliang daki vote hakakat kendai tere uyayong persya ya ke NPP. Pelat pat ba ke RDA ya kimat trekam banyasad halok sabha. Pensyai ubah Preston yaki kendon tungkam hapo ke Police Department. Ban isad met ban pet ya kapung pelang umdi hanong klau nong luai. Tomantang ne pai chiki kubor ki bakambanya. Ka Voice of the People Party lengba upadia nong aiktin jongka Dr. Bats Kem Marbo hakajan mit kendai terek uyayong ulapan mi ya ka kerwo ka penrem bat kentat mardor ya ka jingkeno uba penyat sing siem NPP baki breu jongka VPP ki pentut ya ka jingelang pat ba jongka kong amperin lengdo kertong MP Lok Sabha ki NPP hakajan mit pra terek uyayong haum sning ulakan tu ya kinong yalam ke NPP ban sei reki sakhi ki babiang halor ka jingkeno ya ki breu ki ba perta ha upra kidai ki dekot jangka seng VPP lani kidai ki breu ki bala betha da ka seng u Dr. Bats Kem ulaong ba ka bas ngosi ban sngap ki jing u jangka NPP batang na ka jing perta ha upra jong wei ne arngut ki breu ba mtip ki wan na e ka wan lampen ban shadu uput bakin syak takti ka parti ka dawa ba ki tu ki bak takti ya ki tu ki reu pat ba ban penshitom kat kum ki kendon jong kaan ke ka ba kinong yalam ke NPP ki badon hakatu ka jaka ki leru ka pau shna ya ka jing dukha man sem jong ki bat ka jing long khna bamla ban te lakam yala ki jong ki briu tang ha itu i jing ja ibarat e ke ka ba khambu jing ma ka long ka jing ai hukum do unong yalam ke NPP ban kem mardor klembut satya ya ki kendon jong ka an ya ki riu pat ba ki ba perta slogan kani ka penisai kedar sya ka perthei ya ka jing pendan kam bakla ya ka bor da kinong yalam ke NPP bat kam phala syuru ba pleng upat ba un penpau ya ka jing sngo bitar ya ka jing le jongki ka VPP ka kun tujur ya kinong kersan jongka bakin amperta ki slogan persya ya kinu kinong yalam jongki we pat ki seng san perthei ki ba kim kersan henrei ban bat ya ka akor babha ngikwa ban penken mau baka jing penpai keliang bakrau tam ya kinong sensar don bor kadai bet leng baka vote bangin tap haka khat khandai tarik uyayong laong u Dr. Bats Kem shu ka VPP ka kentu ya kinong kersan baki dei ban pet ngor bha ya ka jingle bala subut lepa ki parti badon haka MDA ban penja burom ya ka VPP knang bakin yo ya ki vote ngau senei haka khandai tarik uyayong ka Regional Democratic Alliance RDA ki seng senrop jongka UDP bat HSPDP kala pelat pat ba ya ki mat trekam jongka manifesto ban kring jengkersan ya ukertong MP Lok Sabha jongka ba Robert Jun Karjarin hakane ke election ban long haka khat khandai tarik uyayong kimat bakongsan baka RDA kala penyeng bat pensyong nong rem kalong ba ukertong jong u lada upoi syaka thong joga jingjob unya sad halok sabha ya kini ki phang na gabanta ka jala baro ka wei ki bakken thop ban yada ya ka jala na ka jing tuot bat jing rung kerthep ki breu he pat na ki wei pat ki jala kari India bat kumju ya ki mender ki bawan na shliang khaput ban pli kilat kilenti na gabanta ki samla ban yo kam yo jam ban kentio ya ki nong rep bat ya ka rep karyang ban kentio bat yada ya ki kenthei ya ki breu ki badon ki jingduna ha ki dekot met bat kabor perkhat ban ya kun ban penrung ya ka ktin khasi bat garo haka 8 schedule jangka riti sensar kari India ban penklan ya ki jaka sumar sukher ya ki nongpang bat kiwe uba met ba lengdo u presiden ka RDA ula kerpat bat kentu ya ki pat ba ban kersan ya u kertong senrop ba Robert Jun Karjarin ba un poi syaka thong jingjob ban ya sait nagabanta ki pat ba nyautrep bat nagabanta kejela baro ka wei haka lempung yeng dorbar Lok Sabha jong kari India na kalian jung ko pati ng labu prejing kerpat ya ki nongtep board ki para libe jong ka first long parliamentary seat ba
ki point ki bangin abu hamne kalau ini benukong kejing penku board susu ya ki district council kabar pada kejing penku board ya ki samla kabalai pada ka yo kam yo jam pasau pada ka pule putih pasau pada ka jingken tiau ya ki nongrap bat karap karyang jongki nanta ka jing halo ka jingru ka tap mendari ka jingken tiau ya jingken tiau ya tin kasi bat garo haka kernet ke bapra nanta kikam ke bede halo pot usam nanta ka wepat ke bede ke shongsuk shongsan sa ka we bede ke jingken tiau ya ki diulum trairi nanta ka jingya ya ki kinhon jingada ya ki kinhon niam repat ka roi kiu jong ki niam punrai alor ki riuslur yele lanyot kari nanta ka jing persya alor ka thombor ya ki lipas oi bede ki kam kor barri nanta oi bede ka long alor ki civil service oi bede ka long ka sinshar khadar ka khot oi bede ka india kum ka welfare state oi bede ka hok jo ki nong song stong di badan jinduna akit khotmet nanta oi bede ka kot ka khia oi bede ka hok alor ka khando ka siap ba ki mar ko ndo oi bede ka jingeda mariang oi bede ka jing ka tiu ya ki kinthei nanta oi bede ka juban na ka dem ko ya kene ka long ka jing ka pat ka jumi ka bu ko ba ka balas sign da nakalian juga kum presiden juga IDP bat kum chairman juga ADA dekat bat ba KP Pangyang general secretary juga ADA bade presiden juga HSPP pada kaju ko por nakalian juga candidate ba Robert Jun Khajarin candidate juga ADA nakas first Shillong parliamentary constituency kini kilong ki mat ki bangla bu ne ba ki details paro insayo ne hakabare ba ki do ki point ki ba ngi labu ki mat jong ki kam ki bangin sim adien ba UMP jong ni candidate jong ni gopoi sakathong hagane election manta Uba Preston Tensong sembut Menteri Rangba ulapan syai patba halor ka jingken tho jo uba Adelbert Nongrum. Halor ka jingpen bena jong ka sorkar hakalai tarik urempang ban penrung kam pulit kumba lai hajar ngut ki samla jong kane ka jella ban penyad daka Police Central Recruitment Board. Uba Adelbert ulakan tho bakane ka jingpen bena jong ka sorkar jella kamlong ka babet barenti. Namar kam yad ket kum ka office memorandum baka sorkar kala penjelan yakirta jong ki samla wat kam syaka lai po ar benrap sa sansnem kata hadu kerta laipu nyau snem. Kadbana kebenta ki kampulit ki balapan benapat ba lapan rit kerta kabalong persya ekate ka office memorandum lakeno uba Adelbert. Uba Preston ulaong ka kenhun menteri kabinet hadin bakalasyong bat bishar sanibha bat shimru eki nuksa na ki weipat ki jela jong kari India kalarai da ka wei kasur ban penjanai lani ban amend ya ka kendon penjelan rata da ka ba penrit ya kirta jo ki samla ki ba kwa rungkam haki perton pulit excise department but forest and environment department namar hakini ki department kinong trei ki dei ban long ki ba shat ba klan ka met ka phat namar ki jingdawa jong ki kam kilong ki ba bat ki ba dei ban trei bon kenta ha ka shisngi uba Preston ulaong ba ka jingken tho jo uba Adelbert kamlong satia ka ba dei bat imat uni urang ba ulakum palang ki khmat bat ki jingmut halor ki rai jo ka kunhun menteri kabinet baka sorkar jela kala penmi hakini ki benai balala ulakan tu ki samla ban pet benya ya ki advertisement bat lada ki shemba kidang biang kerta kum baladawa bat panda ka police department ulakan turu ba kin pet ngor banum sya ya lampakla hanuru Uwena ki MLA no yalam jo ka PPP uba Adelbert Nongrum. Uai ka statement na po ka korkobor ka ong ba katu ka advertisement ka ba nakaliang jong ka police department ka bangi ong ka central recruitment board
jong ko polis uong kalong illegal namar baklembut kat kum kendon jong ka office memorandum ngakwa bat persyai ni ba kata ka statement ka ba iai iba adalbat kadai ka ba iklem pule ba ya ki kentin len ki content jong kanika office memorandum kabangi penmi na kaliang ka sarkar ha ka laiterik February hajar kuar kaba lakren syai baya kerta jong kinong apply kam hapo ki tenat rekam joka sarkar jela jongi lara yaka syaka 32 plus 5 kabumut syaka 37 mo 32 plus 5 yang iki sirultai to tehnrai iklan pule pede ya ke profesor ke second para ka ba ong light no ki katu kan itli ki department ka ba kentup nganda pule yang de ya ka home police ya ka excise registration taxation and stamps ya ki home guard and civil defense but kumjuru ka forest and environment balai ba ngi haka sarkar ka kabinet ngi rai ka ni kalong ba hakin ki department ki don ki jat post ki bangi hap ban bishar ya ka physical fitness kamut apa ke kerennya ka physical fitness jong ulaneka ki ba apply kamut kerta ka di ban long ka ba kam kana nambar menta ki post ki ba phi hab ban lek mare nangta ne phla pass ya ka interview por ba thung ya ka kam phiap dan lek training ba ka training na ka ba ka training ka long hard training ka ba ki hab ban par ki hab ban jom ki hab ban nangta saban praktis kesiap suloi kan ni katai phi nangta daw ka pelong bangi na kaliang jong ka sarkar haka bakhandu nilarai kumni hako ngakren swat thik tang dam ta ka bedei baka jong ka polis hak bedei bat ka polis ka bangi ni amet ya kane ka manual ka bangi ong jong ka central recruitment board jong ka polis ka kabinet ka approve ban amen yaki Yakarta watla ngilade kentiu Yakarta ban apply kam henrei hakwe dei bat ki polis ngi sim kumni kabanengkok hakwe dei bat ki SI sejrong ngi sim bakarta joki kalong arpau hadu arpnyau tang baplos sansdem ke relaxation arpau hadu arpenyo yaki esai tangba ni plus sansdem yaka relaxation jongka sidultai to ka baar hakabedei bat kiniki ki bat sak baar bat kiniki constable ki bani ong ki on arm branch ki battalion constable kiniki fireman ki driver fireman nangta kiniki MPRO Hadin balayo ya ka jing ut jing nam jo ki pat ba halor ka jing jabo bat jing isat met ka jaka penlang umbam umdi hakasnong nong klau nong luai West Khasi Hills District kinoyalam ka seng nyautrap National Youth Movement HNYM nong klau unit haka khandai tarik uyayong hajar pusau kilalet ban pet benya ya ka jinglong jingman ka jaka penlang umbam umdi jo ka tanat PHE ka badon hakate ka than Hakatay ka jinglet jurip kinoyalam ka seng kalalap ba katay ka jaka kaladap daki jabo jaban haka umbam umdi nadu ki filter hadu ki top Anaya kren bat batay shu ya ka yeng jo unong apahara chokidar hakani ka jaka. Ya kani ka umbam ba isad med lasam chikilong yeng long sam palat riu teli kishnong ki ba kentup ya ka nong luai nong klau pingba
mau kayang bat kiwe de kishnong. Ya kani ka top ne jaka penlang umbam umdi lakmi bat sumar da ka Joint Action Committee JAC jo kisan sodar shnong. Amla shu ban batai hakinu ki terpeng enten rong ya ka jingkit kli ki bala penba me ki pat ba da kani ka ka bala isat met ka bam ya hap ni rengkat dor bandi bat ban bam ki khlung khana ki samla samhoi ki long kmelong kpa bat kitemen ki kro hakini kishnong. Yakinong tu la aban kem bat tian bishar bat ban set patok. Henry yakini ki brio ki bapet bakmi yakane ka umbam umdi. Enle kumnu. Kalong ka jingkeli ka ba bat bajuat banjubab. Khar. Ni wan juri pakane ka water supply budan hang ni mo goyang te ngilalap sibun kijing jaklia ba kijing jabo jongane ka jaga te yo I ba ki don ru ki plastik ka filter ki bitor kiat kijing khang ru kim don tu ka ban supply ko umro kijing khang kam don ngilalap hang ni ba gani ka jaga ulang ketem aurea mar bangilo I ba kita kisin bagi don hang ni yo lang kibla penpa syai buka lang kum ka ketem aurea te ngila kerpat jaga PHE de kerban penbeng ya kini ki jika up jika batia skidaro ki de penbeng kini ki jinghayet ki jingkhang de kerparu ba ki de penbeng arta diu skidar ban up hang ne te kalau de hok ba skidar kam don te diberiu kan lailan nak ni jaka ban kin wan le kini kam sniung ne te nga subu jingkli ga wei na ga PHE mensua gila don tu ki skidar ba up hang ne te mentapat kim don shu de ladangi lap ya ki tresnong ne kinong wei bon le kam aurea hang ne tingila ban le da kanu ka kam ba pinsitom yaki nani sekmat da ngilap Ka beningkong tolong kagiat hang turu kamlong. Nangta kani ka kotar hang ni kamlong. Nangta katai ka filter hang tiru dap tang de jaklia ka ba I mlong singan mandi. Mar kani ka water supply nang ni kalau kadai ka ba supply yaki nriu tili kisnong. Ngalak banjar ba kanong luai tu kanong klau no genjang kunta kamo kayang langdan kabu ingi hapdeng ke jingma ladang idi yakni ka borok sikata ngim tip ba kalong kumni mrai hadin bangi layo yak jing ujor katukan ni abang lawan hang ni ngilapen ban ba kani kalong basusi yangi hang tu filter ro la sudan tang tu kipat gibala ajot idon ki plastik idon gi klong gi hang tu gi jeri gi jabok jaban hang tu kabamut ba boros kata ngila suya ya di be yakni ka te pet kum katai ga tangki hang teru hal jingsha la dai bandon ke jing tap ndai la subu hang tu yo la ong ba katum ke jing ujor kolong ba yo I ba dikena ki bawan yak wan yang hang ni ki long kum la chupun long kum ka jaka jua kai kikiu satu sejrong gile mo hak jing long kena gila ban kiu hang tu gi berat kata mut ba kalong ke ba jabok jaban ke penjaban ya bat habang idi mut ba kebaap jingma ya kot ya khia ibu jingkli sarkar kini kekuatan hang ni ka don mrai skidar don sei ja tu skidar yo I ba kalong penban ka cika jok kai jungki kena isamla nangta pembalaong ba kalah long penban ka ketem aurea Badai itu ki kuboy nglapoy ka bakun tat hadu bangin daya syambiang kublai shibun.